Ïaroi Trai, shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan ïathuh ïa phi kaei kaba U Blei u pynpaw ïa nga. Bad ai kane ka jingpynpaw kan ym dei tang ïa nga, hynrei kan dei kita baroh kiba ïeit ïa U Jisu. Kan long ka jingmyntoi. La shisha phi phim shym la ïohi kane ka jingpynpaw kaba U Blei u pyni ïa nga, tang ba lada phi leh ïa ka mon ka jong U Blei, kane ka jingpynpaw kaba U Blei u pynpaw ïa nga kan long ïa phi ruh. Ngan ïathuh ïa phi namar ba ha kine ki sngi kiba la leit noh nga don beit ka jingtharai sniew ïa iwei i briew. Ba kata ka jingtharai sniew ka jong nga ka la shu ban khia ïa nga haduh ba nga sngew long pop bha. Nga khuslai marwei marwei namar ba nga dei ka briew kaba kiar bha ban leh pop. Hynrei kane ka jingpang tharai sniew ka la ktah jur ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga. Te hynrei mynshimet nga la pyrkhat, nga ong, kane te kan sa ïalam dujok beit ïa nga. Sap ei ba nga shakri U Blei, sap ei ba nga ïalap, sap ei ba nga duwai, sap ei ba nga pule Baibl. Namar nga im beit kumne da ka jingtharai sniew. Te kaei kaban jia ïa ka jingim ka jong nga lada kane ka jingtharai sniew kan ym mih na ka jabieng ka jong nga? Te nga la rai ba ngan ym tharai sniew shuh da lei lei ruh em. Te hynrei ka jingmut jong nga ka dei ban khuid beit. Lait sa tang lada nga la ïohi da ka khmat lade ba ka long kumta, te ngan kren beit haba shai, haba ïohi, te ym haba rieh lane haba ym ïohi. Te hynrei ïa kaba nga shu ïohsngew ki khana nangne nangtai, ngam dei ba ngan pynsngap than ki khana briew, lane ngam dei ba ngan tharai sniew ba ngan pynjaboh ïa ka jabieng ka jong nga. Te namar ba nga la rai ba ngan ym tharai sniew shuh, namar ba haba nga peit ki thma Pakistan, ki thma India, ki thma Israel, nga peit nga ïohi kine ki thma, nga khuslai marwei marwei. Bad haba bun kiba phone ïa nga, ki ïathuh ïa ka thma ïing kaba jur, kaba ka jingeh ha ki longïing ki longsem kiba ym dei shuh tang kawei ka longïing, man ba phone ki briew kata ka thma ïing kaba jur. Bad nga la pyrkhat, wat nga hi ka nongpynduwai, ka don ka thma ha ka ïing ka jong nga ruh. Kata ka dei ka thma tharai sniew kaba la pynjaboh ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong nga, kiba ngam sngewhun shuh ka mynsiem, nga sngew jynjar, nga sngew khuslai. Bad nga ïathuh ïa phi ba shisien ba nga la kren bakla ïano ïano, kan don beit i dak iba nga leh ka pop aïu re aïu. Te nga mong kane ka shyntur ne, ka mong nangne, te da mong kumne ngan batai artat ïa phi ha kane ka video. Sa khleh mluh ha ka um khluit kumto, katba lah ban kumto blo blo. Te sa kynruh pyndep ha hangne, sa biah noh kein nai nguid re. Te kan sa jah hi. Te nga la sngewthuh kane ka shyntur jong nga ka la leh pop. Ta ka daw nga la mong nangne. Teng teng ki briew da ki pang ki ong, oh, ba dei ka mariang, oh, ba dei ka kpoh, ba dei kumta kumta. Hynrei ngan ong ïa phi, lada ngi im ka jingim kaba khuid kaba kyntang kaba riewblei ne em, ka jingpang kam ju lah ban ïaleh ïa ka met ka jong ngi. Ka wan hi tang ba ka met ka ïakhun noh. Namar ba ka snam ka jong U Jisu ka ïakhun bad ka pynkhiah noh ïa ngi. Namar balei? Namar ba haba u la kiew halor ka diengphna u la kit lut ïa ki jingpang baroh khoit. Te hynrei ha ka por kaba u kiew halor diengphna u pang namar u kit ïa ka pop ka jong ngi. Te lada ngi dang leh pop wat haba ngi la aiti ïa lade ha U Jisu, ngi leh pop ruh da kaba ngi leh khnang. Te namar nga la tip ban tharai sniew ka long ka pop, te hynrei nga tharai sniew beit kata te ka la dei ka pop leh khnang, te ka wan kein ka jingpang. Te nga dei ka briew kaba ju ïit bha haba wan i jingpang iba rit eh ha ka met ka jong nga ruh. Bad mynta nga la lah ban kren bha kumne, hynrei te nga pang bha, te hynrei nga sngewthuh ka la sdang hi ban khiah kein, nga la leh da ka um mluh kumto, bad nga la kylla kaba mut ruh. Bad namar ba nga la kut jingmut ba ngan ym tharai sniew shuh lem da nga ïohi da ka khmat la jong. Te mynnin mynstep kein nga phohsniew ba ka la jah kata ka shatri rong brown jong nga, ka rong kum kane ka rong. Te ka shatri ka kren ïa ka jingda jingker. Te ka rong brown kam dei kaba bha. Te nga don ïa kata ka shatri rong brown. Te Te ka mut la da da u Soitan ïa nga. Ha jaka ba U Blei un ïoh ban da ïa nga, hynrei la da da u Soitan, namar kata ba la da da u Soitan em, kane ka jabieng em shu rung beit ksuid baroh 24 kynta, shu tharai sniew beit. Kane ka shyntur shu kren sniew beit, um dei ïa baroh khoit tang ita iwei i briew. Shu tharai sniew beit, shu jaboh beit, la shu kah da katu ka shatri jong u Soitan te. Te ka don ïa kata ka jingtharai sniew, ka don ïa ka jinglong doh, namar kiba tharai sniew te ka dei beit kaba wan na ka doh, haba khlem ïohi te da ka khmat shu tharai sniew te ka long pop em. Te namar ba ngam kwah shuh re ban tharai sniew te ka la jah kein kata ka shatri, te da la jah te don ba ïathuh ïa nga, ong, oh, ka don hata, ka dang thymmai bha. Te namar u Soitan te u pynkynmaw beit kein ba ngin leh pop. Te hynrei ainguh ïa U Trai, khlem leit shim shuh re kata ka shatri, hynrei i don ita iwei i khynnah em, te i khynnah iba dang rit, te rit than hi re kumto hapoh 14 snem, te i ai ïa nga da kata ka shatri rong stem. Te i ong tang ba kane ka shatri, kane ka shatri ka bym lah shuh ban khliap lano lano ruh, ka dei ban shu plied beit kumne. Bad nga la pyrkhat bha shaphang kata, bad da la dep nangta nga kyndit noh ba U Trai u ong ïa nga ba namar ba nga la bret ïa katu ka jinglong doh ne em, katu ka jingtharai sniew nga la bret, namar ba balei te ngan leh pop na bynta kiwei. Lada nga khlem leh pop, te balei te ngan khuslai? Kata hi ka mynsiem kaba leh pop, kata hi kan ïap. Ngam donkam ma nga ban khuslai na bynta kiwei. Phi leh pop ïa nga, U Blei un sa pan jingkheiñ na phi hi. Te hynrei nga te ngam dei kein ba ngan leh pop na ka bynta jong no re jong no. Te katu ka shatri ka bym lah shuh ban khliap, ka kren ïa ka jingda ka jingker ka jong U Blei kaba yn ym lah shuh ban khliap. Bad lada ngi don ïa ka dohnud kaba khuid, ka jingmut kaba khuid, u thylliej uba khuid, ka mut U Blei un da ïa ngi baroh ki sngi ki rta ki jong ngi. Bad yn ym don kaei kaei kaba lah ban pynsniew ïa ngi. U Blei un da ïa ngi ba ngin lait na ki jingma, na ki jingmynsaw, ngin lait na ki jingpang, na ki jingshitom, ngin lait na ki jingshah thok, na ki jingshukor, ngin lait na u nongbam duh, ki briew kin ym lah ban lute ka spah ka phew ka jong ngi kaba u la kyrkhu. La i don eh tang khyndiat, namar don ki briew kiba wat ka pisa kim don, hynrei dang shah shet kylla, nalor bym don te. Hynrei bym don ka jingïada nang shah lute. Bun bha ki briew nalor ba ki duk, ki leit treh ha ïing jong ki briew. Sa kito ki briew ruh ki bamsap. Nga la lap don ki briew kiba bapli ki phah trei ki khun da ki snem, da la kut snem. Da la leit pan bainong kim ai. Nalor ba duk, nalor ba shah lute. Te hynrei lada la don pat ïa ka shatri ka jong U Trai, ka mut U Blei un sneng ïa kito ki briew. Bad lada kito ki briew kim sngap, ka mut ka jingma ka ap ïa ki, ka jingpang, ka jingshitom, ka jingkordit lane kano kano ka bynta kan wan. Bad lada don ba lute na ka jingim ka jong phi, nga kwah ba ngan ïathuh ïa phi ba da ki lute makna U Blei un kyrkhu, un pynphai pat ïa phi kham palat ïa kata kaba la shah lute. Namar kata lada phi don ha ka jingda ka jingker ka jong U Blei, phim donkam ban khih khuslai ei ei ruh em. Namar U Blei u la ïada, bad nga sngewkmen shibun ba nga don ïa kata ka shatri ka bym lah shuh ban khliap. Namar kata lada U Blei u la plie ïa ka jingkhang, um don ba lah ban khang. Bad lada U Blei u khang, um don ba lah ban plie. Te nga don ïa kata ka shatri kaba ym lah shuh ban khliap. Ka mut ka jingda ka jong U Blei kan neh shaduh ki bymjukut bad nga. Lada nga la bret noh shisyndon ïa kita ki jinglong barim, te nga ainguh ïa U Blei. Ngi dang im ha pyrthei ne em, ngi ïakhun. Teng teng ki don ki briew, haba ki i ki jinglong basniew jong no re jong no, ki sdang ban kdew kti kumne kumtai. Hynrei kim tip pat ba hapoh jong ka jingtiplem jong ki, ki la kylla kaba mut, ki la dep ruh ban kylla ba mut, tang ba kito ki nongtharai sniew ki dang ïatharai shi tharai. Kumba lehse don mano mano ki ïohi ïa nga ha ka por kaba nga tlot, ki ong ïa kata ka kong Reality, balei ka leh kumto. Hynrei kim tip pat ba katno nga la ïakhun. Bad ka don ka por kaba nga la lait, ki briew ki dang pyrkhat sniew ïa nga, tangba U Blei u la dep pyllait ïa nga. Te namar kata ngin ym ïa pyrkhat sniew haba ngi ïohi ka jingduna jong no jong no. Ngin duwai bad ngin ngeit ruh ba ki la kylla, ba kim sah hi re kumjuh kato ka jinglong. Namar ngi dang long tang kita ki briew kiba ngi dang beh sha pyrshah ka dak. Te hynrei ngin ïakhun katba lah ba ngin ïeh shadien ïa ka jinglong barim, bad ngin ïaid ïa ka jinglong kaba thymmai. Phi tip, nga man la ka sngi ïakhun ban im ka jingim kaba khuid, kaba kyntang, kaba riewblei. Te nga khot ïa phi lang baroh ruh Ba ngin ïa long kumta hi, te sa pule Bible bha, duwai bha, rwai bha, sngap ïa ki jinghikai kiba ju hikai na kawei ka por sha kawei ka por. Phin suk phin saiñ bad na ka daw jong ki riewkhuid kiba katto katne ngut U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka ri Khasi ka jong ngi. Un ym don mano mano ba lah ban ktah kti ïa ka ri ka jong ngi, lada don ha ka ri Khasi ka jong ngi ki briew kiba beh ban shakri ïa U Blei, haba ki duna ki kloi ban pan map, ki kloi ban ïakhun, ki kloi ban pan bor na U Blei. Te U Blei un ym ïeh noh ïa ka ri Khasi ka jong ngi. Te na ka bynta ka burom ka jong U Blei, ïaroh U Trai. Hooid, sa shisien pat ngan ong ïa phi ba lada phi khuid ka dohnud, khuid ka jingmut, khuid u thylliej, U Blei un da ïa phi baroh ki sngi ki rta ki jong phi. Bad un ym don mano mano ba lah ban ïaleh ïa phi. Ïaroh U Trai.